Ngai Khu Blei philang baro ke besngap ye ka ktin ka so Blei ni ka sngi ngai Khu Blei phi ka kerteng ke Jesus Christ ko abarang Khu Blei shibon ke por jo ka jing light por ka jong phi ban snap ye ka ktin ka so Blei ngai scam ka ba I mean see me phi ka ba bor phi ka ba jing start phi ka dei hi tang ka ktin ka so Blei de tang ka ktin ka so Blei ka wara ye ka jing job ye ka jing im jo phi ka wara ye ka jing khlain min sim ka ba long phi ba phi nang jan so Jesus Christ ro they have a PI Jaka ga ktin ka choplay ktin ka choplay ka pi sngo but ya yo sngo ro kan pen roi ka jinget ka chompi pin san ka jinglo men sem pin long unong job ka nang job but ka pop ka ba pi jule ka wa gesli pinom le shu they have ka ktin ka choplay ka dap ka slay ka chim ka chompi but pin job you soitan but pin long ru atiar ba don bor ka atiar ka ba don bor ki kti ka choplay they have ka ktin ka choplay ka yo Jaka ka chim ka chompi ka daw abang ikwa ban jan su trying ikwa ban klan ka jinglo min sim ban job ya ka pop ban job ya ka jing sneo ki ki singi ba khado yang in ai Jaka ba ya ka ktin ka jong Blei ha ka don ka jongi ton bun ba ki preu ki ba pendap ya de da ki kubor da ki news ba pero jong ka purthai rei manga ba phita pendap ba hai la de da ka ktin ka jong Blei namar ka ktin ka jong Blei ka de ka man ka jong Blei pinlong ki nong le ya ka man ka jong Blei de ha ba phi yo snoi ka kting ka jong Blei phi pule ka kting ka jong Blei ba phi sngo tho ka ktin ka jong Blei de hang ta phi nang man le ka man ka jong Blei ha ba phi le pa ka man ka jong Blei ka ta ka pen sngo ba e Blei ba de ka jing im jong phi phi ni kan long ka jing im ka ba roi ka man ba ka khia kran ha phi le ka man ka jong Blei dengan ngit scam ka jing yo sngo ka jong phi ka ktin ka jong Blei ka ni ka sngi but mala ka sngi kan pelong ngai phi bangin long kinong le ka man ka jong Blei hani ko por nga doni ka kubor ka balong ka kular na ka ktin ka so Blei na ka bangin puli bat nga na ka kitab Hagai kalunong ka ba ar ga dekhat ka ba khat khandai Naduh kani ka sngi Ngan Kyrkhu Iaphi ong utrai ladangi puli hakane ka kitab Hagai kani di ka por baki khun Israel kile sting ha ka jinga dei ka chongki baru Blei ki jingai na Blei Blei ong ya ki khun Israel kumno te Ngan Kyrkhu Iaphi lada phim shemla ai Jaka yanga ka don ko chongpi Blei wong nga kwa e ban Kyrkhu Iaphi henrei phim shemla ai Jaka ka don ko chongpi yanga utrai baru Blei usmosi aka bakum ni ko por namaru yo I baki e ka bakile kam shemla man ba ki dingwan ki baki kithong kim shemla seiso kiding olive ki baki kithong kim shimla seiso kiding so ki baki kithong kim shimla seiso kadon ka jing terkhong ha ki ka jing thong ki baki kithong ka klan pen mi so ai ru em kata ka bri ka jongki ki ka jing thong ka jongki mdon jing pen mi so mdon jing yo nong ai ru em tang ka jing terkhong tang ka jing du nong baru Blei wong la de pi ai ye ka don ka jong pi sanga la da nga ngan yo Jaka ha ka don ka jong pi kani gidi ka sngi ka banga Ngan Kyrkhu Iaphi ong trai la de pi ai ka donut ka jong pi sanga la de pi pdiang nga ka donut ka jong pi kani gidi ka sngi ka banga Ngan Kyrkhu Iaphi ong trai ye ki khon Israel ikan mauro yo Petrus ni tebi o kum we ni ki senran ki ba ubot yo Jesus Christ shwa ba un bot yo Jesus Christ u Petrus ka kam ka chu ka long kumunong tong do kha u baju trei shitom ban le tong do kha ka jing thumu ka chu ka long ba un pen roi pen man ba yala ka jong ka jing em chu ka ying ka sem chu da ka ta ka jing trei ka chu ka ba tong do kha henrei ka ba bun ka por ka de ka por ka ba Petrus tang ka jing du nong suda wala daula trei shitom ula plut e ka por chu ban tong do kha baro shimet henrei shem langat do kha ye ru em ki jar ke chung bat kalong ka jing du nong yu namar ka do kha ge kita ken kiba udi sha yo bat yo ka pisa bat pendap ka ying ka sem henrei ni I ka ka jing du nong ho Petrus namar undon do kha ki bangat ki jar ke chung baru Jesus Christ one ho Petrus wong ko Petrus ai ka donut ka jong me sanga ai ka du ka ling ka jong me sanga ai ka jing im ka jong me sanga habo Petrus u ai ka don ka chung u Jesus Christ u ai ka jing im ka chung u Jesus Christ u ai ka ling ka chung u Jesus Christ baru Jesus Christ ule kumno
ule kamba hakakam ka jong Petros hakaba kata di sngi ka bau Jesus Christ pha yu Petros ba un kawangi ke jar ke su se ke ba kham jliu jong kata ko ke duriau balangat sibun ki dok kha hakijar ke jong Petros bala pendap hado jan artli ki lihing ong ka Bible hangto ka ba kren ba la Kyrkhu yu Petros Hadien ba Petros u ai ka don ko jong sotrai u ai ka jing im jong u kloi ban bot yu Jesus Christ baru Jisu penlong yu Petros om tang utau ba yo sibun ki dok kha Henry u kala long pen ban u ba yo sibun ki men sim ki ba kodoro ban job iki sa ka hima ka jong play la Kyrkhu yu ka jing im jong Petros Hadien ba Petros la ai ka don ko jong sotrai la ai ka jing im jong sotrai la kloi ban bot yau trai kalong kum ju ru Iaphi la de kini sngi pi ai no ka don ka jong pi so trai la de pi kloi ban ai ka jing im ka jong pi so trai pi jet no ban bot yo Jesus Christ nang ni sha kaman ka jing im jong pi kalong ka jing im ka ba Jesus Christ un yo ban Kyrkhu arsha bunsa ka jing im ka jong pi ka jing Kyrkhu jong ka beneng kentu ya ka jing im ka jong pi Lese baro siya kata pila persang daladi pi persang bantrei sitom bantrei sman pila persang de kajing start ka jong pi de kajing la ka jong pi de ka bor ka jong pi bantrei sitom ban kamai ka ji Henry ha ka bokot kalong tang ka jing du nong sudah ndan jing sok ha ka ban sim jong pi piling pi pisa ndan jing kemen wala de pi yo eka eru ndan jing kemen ndan jing hun yo even ban tangki jing jar ke baphiman ke ga phio phim simla hon na ka ben sim ka jong phi phila persang phila treshitong Henry ndon kata ka ba pensok men sim hapo jong phi Henry nganong Iaphi ade phi ai ye ka jing im ka jong phi shu Jesus Christ phi ai ka don ka jong phi shu Jesus ba Jesus yo ban rong ka don ka jong phi phi jet ban bot yo try ka jing im ka jong pi kan long ka jing im ka bla Kyrkhu ka jing im ka ba dap de ka jing sok ka jong Blei ka jing im ka ba ka jing kemen jong Blei ka dap ka jing im ka jong pi nu ba ka jing im ka jong pi kan long ka jing im ka ba phin roi phin man ba phin khia kran paru Blei un yo ban le kamba ka jing im jong pi paru Blei un yo ban teiru ya ka long ying ka jong pi u Blei yo ban pen ba ya ka lawe ka jong pi ha ba pi ai ya ka don ka jong pi so try Blei ongi kun Israel ba hagni ka sngi la de pi ai ka don ko chong pi changa ba da ngayo Jaka ka don ko chong pi kani de ka sngi ka bangan Kyrkhu Iaphi ong try Naduh ni ka sngi ngan Kyrkhu Iaphi ong try kalong kumju ro Iaphi de pi ai ka don ko chong pi shau Jesus Christ Naduh ka ni ka sngi nan Kyrkhu Iaphi ong Jesus Christ ublein Kyrkhu Iaphi lengban ni ka ktien ka chong Blei Yangin ai ka don ka jong iso Jesu Yangin bot yo Jesus Christ nang ni sakaman Yangin long kinong le ka mon ka jong Blei Yangin sange no nagatu ka bot ka perthai ka bot ka jing sngob ha perthai ladingi bot ka jing sngob ha perthai ngi bot ka rokom jo ka perthai ha ka bokot ka long ka jing im ka nang jot tang ka jing babi tang ka jing du dong ka bomot baladingi bot ka perthai hi kan penjot ka jing im sangi Henry la dingi shimika sanjam ban ai ka don ka jungi show try ban bo yo Jesus Christ ya ka jing im jong pi onang pen kalador na ka buram shi ka buram ka jing im jong pi kan kalalong ka jing im ka ba pin salong ka jing shai pin long ka jing Kyrkhu but lingba ka jing im jong pi ro pin long ka jing Kyrkhu ya ki weiro haba pi bo yo try ai ka don ka jong pi show try Naduh ka ni ka sngi pin I ba Blei un le ka kamba ha ka jing im ka jong pi hani ko por ngan duai na kapta jong pi lang baro don pdeng jong pi ki bapang ki bestom bu ka kti ka jong pi ka shadem ka jong pi pat ngai pat pdiang ni ka jing ngai ya ka jing pen khia ka jong Blei wanam arthatien u Blei la ban pen khia Iaphi u Blei la ban thau thmai ka ying ka jong pi u Blei la ban Kyrkhu Iaphi u Blei la ban pen yo pat ye ka ka phila du no u Blei la ban job ye ka jing ka jong pen blai Iaphi ne ka jing ha ba pi ngai ba pi shanya yo nang ni sakaman ngan duain ta jong pi baby way ngawana khamat some ko pa lengbo Jesus Christ hagani ka sngi ko try na aingu na kabenta kadi ka ktien ka some
kaba mela kular ko try ka dei ka jing kular kaba I mean sim yang ko try habangi ai ka jing im ka jongi shame meong nadu ka ka sngi man Kyrkhu Iaphi nangit skemen le kumta hagidagi highway puwe ka try ka basngap ka ktin ka jome haba ki jet ban ai ka jing im ka jongi shame meru men pendap ka kular hagaba nadu ka sngi men Kyrkhu ki nadu ni ka sngi men pen khia ki nadu ka sngi men le kamba ka jing im chuki ka ying ka jonki nadu ka sngi a blame men tray ka jing im chuki ba ka ying ka sem ka jonki ko try haba ki ai Jaka yame ko try map ablay yang ibaro sikata ngila le start hi ngila persang na ka bor la jong ngila persang ban penbet iki khon ki kti de ka jing start jongi de ka jing la jongi ngila persang ban kamai ban penroi ka ying ka sem de ka bor jongi de ka jing la ka jongi ngi klem sanya yame ngi klem perkhat yame ngi klem ai por yame ngi klem duai ngi le sting ka jing dei bat me ngi le bom su nyeu yame ngi persang ngi ki e baro de ki boy ka jongi de ka jing la jongi de ka jing start jongi hagabukot hi ka long tang ka jing do jing kremen tangga jing snusi tangga jing no men sim kai ka bangi yo kam sim lawan ra jing suk ka jing em ka jungi ka daw galom bangi klet yeme ngile bom su nyew yeme ngi klam ai Jaka yeme henry gini dik sngi ko pa blai ka bangi wan ban kala ka bomon da ka bangi jet no ban ai no e ka do no ka jungi shame ko try la dengis ai ka don ka jungi shame me men yo ban rong ka don ka jungi but men yo ban wan ra ka jing suk jing kemen ka bor but men yo ban pentu jing Kyrkhu but men le ki kamba ru ka jing im jungi men yo ban trei ka jing im jungi ka yeng ka jungi ka kam jungi ka lawe ka jungi de bangi shwangi ai ka don ka jungi shame ko try na dwai ru e wei puwe ko try ni ka sngi U Blei ban loy ki bakin ai ka don ka jungi shame but ngangit scam ha baki ai ka don ka jungi shame men yo ban le ya ki kamba ka jome ha ka jing im jungi ko try kumba kila ngai ya me ni ka sngi men Kyrkhu ki ko try kumba kila shanya ya me ni ka sngi ban nang ne shakman to men ang Kyrkhu ki to men ang tautmai ki to men ang pen sle ki to men ang pen cleansing ngai apo jungi to men ang pen roi ka jing ngai to men ang hialam ki ban pen boy ki shaka jing tmu ka jome ko try to men ang tei ka jing im jungi to men ang tei ru ya ka yeng ka sem jungi to men ang pen bai ya ka lentiai ka jungi ko try Jesus U Blei ko pa na duai baro lang ki basngap ka ktin ka jome Ramen Kyrkhu ki ni ka sngi ko try pligi khmat men sim bakin nang yo iame pligi score bakin men sim ki yo sngowi ka sur ka jome ki yo sngowi ka ktin ka jome ko try abe ka donut jongki ka nang sliang kanang terang kanang tengan susu iki bakin men sim nang ra iki nang penroi nang penmanba nang penloy ki ko try Jesus U Blei bakin nang mat iki kamba U Blei men wenglut iki ka jing ka jing jenjar na ka jing im jongki ko try U Blei men le iki kamba men pen pau ka buram ka jome ha ka jing im ka jongki ko try na duai ki bapang ba sitom ni ka sngi U Blei ki nuki badon ka nuki jingpang ka met ka jongki ka try da ka kerteng ka jo Jesus Christ nga be ka jingpang nga kren ka jingpang kan mi kan riano ne ka met ka jongki ka jingpang kan hap si sundan ne ka met ka jongki ka try da ka kerteng u Jesus nga be ka jingpang jingkro kan mi kan ria kan du kan damno ne ka met ka jongki bat nga benar da ka jingjingam snamu Jesus Christ to pinlong bala penkhia no na ka sngi kren ka jing khia da ka jingjingam snamu Jesus kana toy ka jing khia haki thiet ke jaw ka joki ka shing ka jingkhia ka snam ka jingkhia ha ka sni do ka jonki ka jingkhia hau klong snam ka jingkhia hau khlai jonki ka jingkhia ha uhat u jongki ki nirba ka jongki ka jingkhia ka rendang ka jingmong ka badana po rendang ka shadem ka jongki ka kpo ka jongki ka jingmong ka badana ka snido ka jongki ka jingmong ka badana ka bynta ka khli ka jongki ka nogo ka jing shitom ka badana ka met ka jongki da ka jing jam snam u Jesus Christ ka kren ka jingkhia rai pen khia kran ni ki ni ka sni rai ta pa me ka try ka Jaka ka ba ki shitom U Blei a kren bi ki de khot met ki batulot kin im kin climb kin tray kambiang si sien ko try kita gi bom la ban yai kin sedang ban la ban yai no nang ne shakmat kita gi bom shimla la ban pen ki shu ki kti ki kejat try kin la ban
pinki kin sedang ban trekam biang gidi khat met ke jong ki ko try ablay gidi ka jingmut jing perkhat ka ba ban khia ka ba dap abi try de jingmut ki ba thala ke jingmut ki ba penting pen sme ki ba pen artien ki ba wan rai ke jing khuslai ki ba long ki ba pen long tension ki ba pen long depress ki long bla wenglut ikita de ka kerteng gidi Jesus Christ ai ki ka jingmut ki ba khlan ai ki ka jingmut ki jome hi ko try men ai ke jingmut ke jome ke jingmut ke jongki men ai ke jingim ke jome ke jingim jongki ko try pendap daladi ke jingim ke jongki ko ba melong ma meu ba khia kran jisu ai ba makiru ablai kin mat ke jing khia kran ke bawan na me ko try jisu ablai ko pa try ta lut ablai way pe way ko try pen khia pen klan pen roi jingai ha ke jingim ke jongki ko try jisu ablai try teiru ika yeng ke jongki teiga yeng ke jongki kta ye kurem ba in wan se ke jing klaun pelat no itu kurim de was ne ko try pen baik ye ketika lenti hat ju kita kurim ko try pen poi se ka jing kalawon wallah me ka jing long ka we ka jing small tho jingmon pen khia ye ka jing dei si kurim pen khia ye ka jing dei si yeng ko try ji sable pen ka jing dei si para ka jing bom yo tho jingmon ka jing pher jingmon pen khia ai jing start ya baro ki khot ju ka yeng ka sem jong ki ko try ablay pen baik ye ka do no pen baik ye ka jing em jong ki wallah me ka jing long ka we kta ege kimi ki khpa kta ege henmen ki para kta ege khon kta ege persa kurim kta ablay ki ksiu ka jong ki ko try kta lot ege khot ju ka yeng pen em lot ege ko try pen phai ki shame ko try job ba me ka jing em jong ki kanu ka bori usaitan ka jing te jing khom ju ba man ki kinjri ba kan jabaman long bla bethat no da ka kerteng ju Jesus Christ na dwai da ka kerteng ju Jesus kin mat ege jing pelai lo na ka bori usaitan ka singi ki kinjri ba man kin dekot no ka bor ka pop ka jinglong ba baman baro kan hap kan du borno da ka kerteng ju Jesus na be edu ka ksoi ka krai ka ba sno eke nga be edu ka men sim sukor ka try ka ba sukor eke ko try Jesus ablai try pligi kmat men sim kin yo ieme ai ba ka jing shai ka jume kan wan ki ka jing dom ka dom kan long la wengno na ka jingmut jing perkhat ka jong ki ko try ka jingmut ki ba thala long bala pen klono da ka kerteng ju Jesus Christ ba Nazareth ba try ai ki ka jingmut jong Christ kan ai ki ka donot ka kin jaman sim pendap ki do men sim khoi pendap ki ka jing start ka jome ko try pen yo i jangai pen sempang pen long rangba ya i way pe way ko try pen klan ki ka kin jaman sim sarai ki ni ka sngi ko try hikai ki bakin le ka man ka jome try hikai way pe ko try bakin long kinong mani blai ki ba mani me ka men sim ba ka jing shisha ko try ringing is a jan jome try pen sliang pen tranging ban le be ka man ka jome try pelongi bangin la hadu bangin da isi ka pop ngin isi ka perthai ka jing brai jo ka perthai ko try pelongi bangin be brai ka bakin jaman sim ngin sedang ban small tnat ban small bangi ki ek bakin jaman sim nang ni se khmat ko try ablay pendap jing U Blei ha ka donot pendap jing sok jing kemen ka yeng ka sem tay ma me ka long yeng ka chongki Kyrkhu ka kam ka jam ka jing pray jing kta ki ba kerdu ablay nga dwai men pendap ai kam ki bang pat yo kam yo jam ko try ablay Kyrkhu ka ek ba ki tray kan roi ka man ba Kyrkhu ka bank account ka jongki ka try kan slay ka bank account ka jongki ka try ken yo ban kan show shibon ablay ken yo ban thiet ka jing don kam ka jongki ki bom don yeng ablay men Kyrkhu kin don no la ka jong ka yeng ki bom don Jaka puta men Kyrkhu kin don la ka jong ka Jaka ka puta ablay ki ba kwa ban yo no ika kali ka ba ki don kam ablay men Kyrkhu ki ba kwa no ban don ka family ka jongki men Kyrkhu ko try Jesus ablay ki ba kwa yo kam yo jam men Kyrkhu ki ka kam ablay try ki ba kwa ban pas ba ka jing pule men Kyrkhu na ka jing start ka jome ko try kin kiyo ka jing nanging start kin roy kin man ba ablay men sumar ya i way puway men le ki kamba pelat na ka ba snew ko try kanu ka jing her pateng ka ba snew na galiang ki sinrang na galiang ki kin thairu long bala wengno ida ka jing her pateng ba snew long bala pendukot no ida ka jing tim ka jing her pateng ba snew ka kerteng itu Jesus Christ to ka jing Kyrkhu ka ba Jesus Christ ka da toit no ka jing em jing i way puway to ka ying ka jong pi ka long ka bala Kyrkhu no nga penbana ba ka ying ka jong pi pin roi pin man ba na ka sngi pin kya kran met men sim jing mo jing perkhat da ka kerteng u Jesus ka Kyrkhu yi pi ba to ka jing Kyrkhu ka jong Jesus kan wan ha ka ying ka sem ki ko ni ki seo ha ki persa kure ma ki mi ki kpa ka jong pi kin men para ka jong pi baro try tapi ki de ka snam jome try men le di kamba ko try kanu ka jing le soi ka jing le snew jo ki bri long bla wengno ikita baro kanu ka jing riam jong boman long bla wenglut ikita baro ablay tap ikita ka snam jome
Ruit lain saudong yo put usam jo ke de snam u Jesus Christ. Ramen pa ki angel bakin syakri ki. Tuai ngadwai. Men yadai ki men care men daman sumari ki. Men yalami ki ko tuai. To ka jing daringkat ka jome wen long mat kini kesni. To ka jing sumar ka jome kan long mat ki. Kyrkhu ki rut men ni kesni. Kyrkhu ki mi ie ki pa ie ka jing long temen ka jongki. Ai ki ka jing kot jing khia. Kyrkhu ka jing bam ka baki bam. Kyrkhu ka ka baki di. Kyrkhu ka dawai de shin ka baki di. Kyrkhu ka jing thia ka jongki men men. Ai ki jing thia ka baki ni thia sok kin po snew ki jing po snew ki bawan na bneng ko try. Abli men weng ki jing artin men weng ki jing shapting ni ki ko try. Kyrkhu ki long kmi he ni ki sni pen ko bor pen sle ki long kmi a jing start ki long kmi ni ki sni. Pen long ki ken thai ki start ki long te ka ying. Kyrkhu ka kam ka jam joki. Kyrkhu ka kamai ka ji ka joki. Kyrkhu ki khon ka joki ko try. Kyrkhu ki rangba ani ka sni pen sle ki rangba pen ko bor ki rangba men ang thauth mai ki rangba ablai. Kyrkhu ka kam ka jam ka business ka jing tray ka jongki ko try. Pen roi ka kamai ka ji ka jongki. Don rikat ya dai ki ne was ni ka jing thala pelai ki rangba na ka no was ni na ka jing syukur jo man. Pen loi ki rangba kin ka long pa ki ru blai. Ki prigo sumari la ka jong ka long yin ki rangba ki bala Kyrkhu ko try. Pen don buram ki ko try. Pen mai bor ki wara ka jing long ka we ka jing ade ka jongki shien ko try. Tei ka jing im jongki tei ka yin ka jongki ka try. Kyrkhu ki samla ni ka si kan thei bat shen rang. Pen roi pen man bhai ka jing im jongki samla. Pen kre ka lawe ka pernai na ka benta jongki ka try. Pen cleansing ki pen im ki ko try. Pen pai ki shaka man jo pen long ki samla ba kin shirhem ban shakri me ko try. Kyrkhu ka jing puli ka jongki. Kyrkhu ka kam ka ki tray ko try. Kyrkhu ka jing kwa jo ka don ko jongki. Pen bai ru ka shong kha shong man jo ki kon samla ko try. Kin shem U Blei ka ba dai biang. Try ka long ying ka jongki. Kanam pat nom pra pen ban ka long ying ka Kyrkhu. Ka lawe ka long ka Kyrkhu. Ka kam ka long ka Kyrkhu. Ka jing im jongki ka long ka Kyrkhu. Ki nu addiction ki ba te ki ba komi ki kon samla. Da ka kerteng Jesus Christ long bala bat lo ya ki kanjri baman baro. Ga be ka bor baman ka ba kta ki kon samla bli. Tap ki ka snam jo pelait no ki na ka jing long ka ba sneu ko try. Ringi ki shamehi. Pen sle pen kubor ai jing start ai jing ai ki. Kyrkhu ki khna rukum ju ani ka Sngi U Blei. Tabi ki ka snam ju me Kyrkhu ka jing pule ju ki khna red. Ai ka jing kot jing khia ki khna. Pen khia ai ka jing shit met ka jing ro. Pen khia ai ka jing pang ni ka met ka jong ki ka try. Pen long ki khna kin sanran ti ki khot met kin start kin roi kin man bha. Sumari ki ko snew. Ya dai ki ki but thap man. Pen long ki khna ki khon ki ba ru blai ki ba don ka jing long ka kin chamen sim ko try. Ki ba ka jing im chu ki ka long ka Kyrkhu. Blai try pen long ki khon ki ba shapting U Blei ki ba ie ki kimi ki pa ko try. Try Jesus Blei ai jing start ki kimi ki pa kum no kin ya lam ki khon ka lenti ka chume. Ai jing start ki khon ru kum no kin nang ban le ka mon chume. But kin buram ki kimi ki pa ka chung ki ko try. Pen man bhai ka jing im chu ki khna den ka jing try ka jing puli ka chui. Kyrkhu ki khlong Blei ki badang bon. Abai try Jesus Blei. Kyrkhu ki badang pun ru kum chu. Ai ka jing kot jikya kin sanranti aki de khot met ka juki e kren ka jing kya kran gan wan ki khna ret hagi khlong ko try pen khia e ka jing pang ni ki khlong ko try kanu ka jing pang ka ba so ka met ka juki try ka jing shitom ka benta ka khpo ka khli ha ka chadem ka jongki ka try ki ki jat juki long bla wenglet ne de jing pang ni ki khlong khna ko try ji so blai pen khia kran ni ki Kyrkhu ki khlong Kyrkhu ablai ki badang bon ro kum jo Kyrkhu ki badang pun ro ka khpo jo ka kbi ki ba pen khre ban kha kin khia kran try ablai ka kmi ka badang pun ringkat ben khlong ro Kyrkhu ablai try Kyrkhu ka jing pen khre baon khai ki ko try ji so ablai sumar na ka basniu tap ka ying ka jongki ka snam jo me ko try ablai ka dwai na ka bata ki ba kwa ban yo khun Kyrkhu ki khun ablai ha ka long ying ka jongki ka try pen khia ya ka jing stom ka jing duna ka men don ki ba pang mi snam ko try nga dwai ka jing pen khia ka jo me kan wan don ki ba so jindong pen khia ablai don ki ba bom la ban ring min sim nga kren ka jing khia kan wan kin la ban ring min sim ko try don ki bom la ban bam jing bam nga kren ka jing khia ka met ka jong ki kan rung ka jing bam ko try don ki ba e kpo ablai ki ba shitom ka kpo ablai nga kren ka jing khia kan wan don ko try ji so ablai ka ba don ka jing shitom ka jing let sabar ka jong ki nga kren ka jing khia kan wan ka met ka jong ki don ki ba shitom ka benta ablai ka try kpo ka jong ki long bala pen khia no ikita baro ka jing shitom ki shing ki mat ka jong ki long bala pen khia ka jing jam snam o jisu ka jing shitom ka terpeng ho rendang ho butlom ka sengkai ka jong ki long bala pen khia no ablai
don ki bala kelut ablay kren ka jing pen khia kan sume kan wan kin yo sngo ki ba mala kin yo ipan ablay ki deko kin yan ablay ki bai thia sa jing thia kin yeng no kin khia kran ko troai na ka bor ka jing jing snamu jisu Kyrkhu ki badan hospital baro ni ka sngi pen khia e dik ba pang ki bistom hospital kneri ka kti jo ka jing pen khia naga met ka song ki troai penyeng pen klan ki kin mino na hospital ki ba khia kran Kyrkhu ki dawai de shin ki jing injection ki drip ki troai ki jing sumar ka ba ki yo ko troai ka operation ka ba ki de ban yai men Kyrkhu ko troai chi soblai ai ka jing stan ai ka troai chi ka jing study ki doctor ki nurse kin sumar de biang Kyrkhu ki doctor ki nurse ro kinong sumar ko troai ni ka sngi oblai Kyrkhu ka trai ka kta ka kamai ka ji ni ka sngi troai Kyrkhu ki badan ka peding ka ram ka sha bakin light no oblai troai men sumari way point ka si men don ringkat maki bet ka ying ka chongki Kyrkhu ki badan ye ka jing pen kre ka exam soblai ai ka jing start ye ki khna ko troai ki ba he ki ba ret ba pen kre exam so ai ka jing start ai ka met ka ba ko ba khia perla ki ba kin tho exam kinom pang kinom sitom hapding jing ka por exam ba kin khia kran kin ko kin khia ai ki ka bormet ka ba kila ban song ban kre ko ai ki ka jingmat ka ba khlan ka ba kila ban kin mau ye ka ba ki puli ko troai but men Kyrkhu ka jing pen kre jong ki exams ko bai twan chi soblai troai ki ba la thait ban puli ai bor be kin la beng ban puli don ki bala jaito ban let school pen smart yang ki be kin let school ko troai don ki bom yo alat ban let school pli ka lat bakin yo biang ban let school don ki baduna ka pisa ka tingka ban siu ka by school by admission ka troai men le di kamba men shem ki don ki bawat ablay ka chaka puli ka day biang men yalami ki bakin yo ka chaka puli ka day biang ko troai Kyrkhu ki bawat kamwat cham ko troai le ki kamba ka chingim chi way ko troai ai ti no ek ki blay ka chom ni ka sngi yalami ki dei ga ying ka chungki Kyrkhu ka jing play Kyrkhu ka jing puli Kyrkhu ka jing chungki ni ka sngi ha ka kertengu Jesus Christ ba Nazareth atwai amen amen ublen Kyrkhu ni ka sngi haba pi ai ka don ka jong pi shu trai haba pi ai ka jing im ka jong pi shu trai haba pi bot yo haba pi shanya au haba pi ngai au Jesus Christ Naduh ni ka sngi utrai wong ngan Kyrkhu pi kani ka de kular ka blai un pendep ha ka jing im ka jong pi pediang ni ka ktin ka jong blai un Kyrkhu pi Naduh ni ka sngi pinlong ubriu bat ka briu ki bala Kyrkhu nang ne sakaman yang ni ka sngi ngin bu bai bahai la ka jong ka jing im chungi jit ban ya ma ban ni ka sngi jit ban im ka jing im ka pen red il de khamat jong blai rong si ka Jingduwai puli bahai ka ktin ka jong blai ngai shanya utrai kiar na ka basniu ni ka sngi wat nom siu kaliang yeno yeno ka basniu utrai un le ki kamba ka chim chopi udia dai pi lagi we ki kan sniu pi ma pi te kan bahai ki lagi we ki pencha burami pi ndani e ma pi ba pin lek ban mai ban le sniu ki em pi jet ban ma ban yai sha malu blai te un penan burami pi ublai un ra un kan ti pi ublai udan ka liang ka jong pi ban le kamba ha ka chim chopi wanum do jing kerben ta ikurim jong pi au pi la duai ublai la yo sngo ta ikurim jong pi in so an pai shaying ki kon jong pi ken kalabamon namar ka kam ban pen kala ka de ka kam ka jong ublai ka kam ka joi kalang ban tuai ban ai jing ai ban yai sha ban ma ban priam compare kumno kilong ka kam ka jong ublai kalong un pen kalai ka jim choki un thau thmai un pen wan dori ki un Kyrkhu ki un perloi ki jing thau ki bathmai un perloi ki bakin long ki briu ki bathmai nang ni sakaman ni doni ublai baki ki long ki bala au ula ban le ki kamba aga jim jong pi un pen khia pi un pen khia ga ying ga jong pi ublen Kyrkhu pi ni ga sngi yang in ya chaprang yang in sno yo ha ga ni ga sngi nagamta ga puram ga jong ublai amen amen